Ki para bangit bait hautrai jongi uji sukris ngai kuble ye pi baro haka kerteng ka baim ka badon bortam jong utrai bat unong penim bait jongi uji sukris nga shimru ikani ka kabu na ka benta baro kinong pet ye kani ka Good News TV banon ra ye ki jing kuble ki bakerpang na ka jaka ka banga trei na ka nong saulia pastorate kerpang na ka balang nong saulia syapi baro ba utrai jongi uji sukris undon ringkat lembat pi un pensyat bore pi bat ha kani ka por ha ka banginyo ay ka banya perkhat na ka ketien ka jong ublay nganget kan long ka jing kerku na ka benta jong ilang baro ka benta ya ka banga legit ha kani ka por ban long kum ka jing slok na ka ketien ka jong ublay ka long na ka gospel kat ba kum Lukas ka lanong ka besan ka dikhot ki baningkong ter bat ki kentien ki ba ongkum ni kala jati kat ba utau pat ba kala ya tur shu ya kaban yo sgau ya ketien jong ublay ba uhi uyeng harut kapung Genesaret bat ulay yo i artli ki lieng ki ba yeng harut kata kapung henry ki nongtong dok kha ki lala mi no naki bat ki dang ya sat ya laki jar tiu laki wa ka wena kita ki lieng ka balong ka jong usiman bat ulaong ya uban nyat no kendiat na rengkau haba ula syong ti ula hikai ya kita ki pat ba na lo kata ka lieng ti onda lawai no ka bekren ulong ha usiman to nyat no sya ka bajeliu to penhiaru ya kijar jong pi bandup ngat usiman ulay tho ber ulong ko kenrat
Ngilele shitom baro shimit, te eru ngim shem langat. Henry namar kaktiin jong me ngan penhiari kejar. Kumta onda kila lale ya kene, kila ngat bun ba kidokha. Kijar jong ki ti kila sedangkat. Kila ya kawai ti kilok ki badon na kawai pat keling, ya kabanwan nirap ya ki. Ti lawan bat la pendap ya kiling baro arteli, hadu ba kila sedangam. Ki para bangit bait, ngila ban syem ya kani ka jo ka jing ya thu. Haga gospel kat bakumu Matius kalau nong ka basau du khot khat pra du arpuar. Bat ka gospel kat kumu Markus kalau nong ka baningkong du khot khat riu du arpo. Bat ka benta jong kani ka jing tho ka badon hakini ki gospel ka dei sha phang ka jing khot ka jong u Jisu sha ka jing long senran. Bat ka gospel Lukas la record ya ka ba u Jisu u khot iki senran ki baningkong jong u. Kawai ni kijing per ka ba kongsan, ka ba u Lukas u pendon kam, da ke kerteng Genesaret, kat ba u Matius pat Markus, la pendon kam, da ke kerteng ka Duriau Galilea. Kendiat syapang gani kapung Genesaret. Lani bala tipru ika kerteng da kapung Tiberias, bat ka Duriau Galilea. Lani Kineret, kadi kapung ka badon iki ka bakhut fresh water. Hai ki benta ba syatay jong kari Israel. Kadi kapung ka ba jendong le si hadien ka Dead Sea. Lani ka tugo Duriau bayap. Kayo na ki umpok liu. Ki ba kersoy bat kambun. Kayo na kawa Jordan. Hai kaporu Jisu. Kani kapung kalalong ka jingkerku. Ka ba kraw na ka benta jong ki briu ki ba im ha Galilea ha ki tugi por. Namar baki arliang jong kanika wa jong kanika pung kilong kijaka kiba seiso. Bat ngilaban ong kani kalolong ka pliang yo ja jong ki brio ha Galilea kitu por omtang baki yo bantung bantep ha kijaka kiba seiso jong arliang jong kanika pung. Ti Henry kalolong ru ka jaka ha ba kilale ya kata ka bangi ong ha kaktian pareng ka fishing industry kabalaay kam ay jam na kabenta ki brio kiba dok kiba don ha Galilea. Kajing jeliu jong kani kapung kadon tangkum ba shispa southway put. Haki jaka ki bakam jeliu. Henry bon ke jaka kalong tang prapu southput. Haka testament ke berim lakhot yaka da ka Duriau Chineret. Henry hadien lakhot no balapan kelai ke kerteng jong ka syakapung Genesaret. Dei haka ni kapung bau Jisu la yakendo iki senran ki ba nengkong ki jong u. Bat kat kum ka jing tho ka jong u Lukas. U Jisu khot yo Simon. Ya kaban pengam lani ban nyat no ikijar jong u syabakam jeliu. Mar kata para bangit bait ngakwa bangin ya perkhat jeliu syapang kini ki kentien ki bau Jisu ukren yo Simon. Ba kita ki don ka khot ka basau ga jing khot ka jong u Jisu kendong tu nyat no syakaba jeliu. Bat ka ka bang ngakwa bangin ya perkhat ka di kapor namar ka jing khot ka jong u Jisu yo Simon. Kadang don ki jingmut shibun yang abad ya pi haduk kini ki por ki bamenta. Bangin pengam bangin nyat no ikejar ki ba kenja mensim. Kijar ki ba kenja Kristan syaki jaka ki ba kham jeliu. Lekse kumu Petros mangabat maphiru ngidon yala ki jong ki daw bangin ong bangin laju persyang ban le ya kata. Andre u Jisu u khot yu Simon badu khot yang i kani ka por. Bangin lech syaba kham jeliu. Ka jinglong Kristan ka bayo jingkerku. Kalong ka jinglong Kristan, ka bangi lej ban pengam ya kejar jo ka jinglong mensim, syabakam jeliu. Kamat ka baningkong bangakwa banon ra ka ni kapor kalong, lej syabakam jeliu, haka jing puli ketien blei. Haka bekum ka ni kesengi, ka bangi kan mauru, ya ka jingyai lenti jong ka ketien ublei ka Bible. Ka ketien ublei shisha kalong ka syarak, na kabenta ki kejat jongi. Kalong ka white lam arliang serti, kalong kayit kami. Baka jingkeli ka bami para bangit bait kalong. Kumno ngila pendon kam yaka. Udon uwei u kon samla ubasmat ban puli Bible. Henry ka jing puli Bible jong u. Nakawai ka sngi siya kawai pat ka compare na karukom puli jong i lese. Namar balay bahaswa ba un puli ka Bible. Uju tap yaka kumne. Nang ta ujubo ka jing duay ong kenrat ba to peni nang no memon yang aban pule. Baka ta ka step habaw lale kumta. Ulayo ning kong ya ka banta
Kabadon ka gospel Matius arpunyol nong san kadekot kabaong. Haba ula bret no ya kita kisbay haka ying ublay. Ula late no bat ula sdien yalade. Ula lengo utaw samla kata ka step wang kumno kumta try. Ngayo ya ka benta ba ula late ba ula sdien yalade. Ula tap yang ka Bible ula duay kenrat nang no memon yang aban pulih. Ula yo na ka gospel Lukas sipokal nong lay punyo ka dekot. Kikentin ki baong ti ula ong hau. Hilet tole mameru kumju. Pada dian kata ula tap yang ka Bible ong kumno kumta try menem ong late sdien ila de menta ong le kumju. But ula tap yang ka Bible ula duay biang ula pliet ula yo ka gospel u Yones katlay kal nong arpunyo ka dekot. Kabaong namar kata u Jisu ula ong hau. Ya kabamen sale tole no kloy ro. Ki para banget bait. Kumno mangabat mapi ngi pendon kam ya kanika spa ba. Kabau blay ula ai hangabat api kan nong kenti ka bakraw. Ngajukan mau ya kijing ya thu kijong ipa. Ya kanika jing shisha ba i indon syu kanika perthai menta iju ong ba blay uju kren yaki breu menswa. Bat uji kendo mar khamat yaki. Tereh kini kisngi ngiyok ban ya kenduk yo blay lengba kan ka ketien ka jong u. Para bangit bait kaspa ba jong ka jinglong kristan ba ka jing im jongi kalong. Bangi don ya ka ketien ka jong u blay. Bat ka jing keli namar kata si sien ka kabapen keli yang abat yang ngi ka di kapor hato ngilangam ne em sya ka bakam jeliu ha ka jing slok ka jongi badu blay. Ngaken mau kan ka lockdown ka badang syudep. Habala syak set slung kumto la kumno kumba sau pau teliki segi. Kala di kapor ka banga ngalayok ban ya slok bat ublay. Ha ka banga ngalayok ya ka ban pulih ka ketien ka jong ublay. Bat ban ya slok bat ublay. Kala long kapor jong ka jingker khu da ka benta jonga. Bat nganget kala long kum taru na ka benta ki babon ki breu. Ha ka bakum ka tu kapor. Ki para banget bait mangabat mapi ki badon hakani ka ri khasi jantia ka bait jongi ni aingo yo blay bangidang yo ya kalat ka bakum kani bangin ya puli ka ktian ublay bangin ya lap ya ka gospel triki don shibon teliki ri ka perthai menta ki basliang ki batrang ban puli ktian blay bat ban ngam jeliu henry kim yo shu ya kalat namar ki persecution ki jing pensitom ben ya ki kristan hagitu ki ri. Ong ki jinget ho balak thang no ika Bible. La thang ye ki ying mane. La pensitom ben ye ki kristan. Para bangit bait ka jingkot u Jisu ha ka ni ka por ka long. Bakat bangidang yo ya ka lat. Tungin nyat iki jar jo ka jinglong man sim jongi. Ban ye kendo kam jeliu shu badu blay leng ba ka ktien ka jong u. Kadon ka jing ye per habang iong itu ya ublay. Bat tip ya ublay. Kajing itu kadai kajing long kabaya jan ka jongi bat ublay. Bat kadai kata kabadon kam bangin ngam jeliu bat itu yo ublay om tang ban shutip yo ublay. Bat nge kentu ya pi kan ikapor bangin nyat no ikijar jongi syaka bakam jeliu ban ya syem bat ublay leng baka ketien ka jong u. Nga syep tieng bayo kini kintien ki jong u prophet Amos hakal nong ka bapra ka dekat bakat we kin long kajing sisya na ka benta jongi. Wa prophet Amos uang yikin ikintien hakmi kisngikin wan ang utray. Ublay bangan pa ya kajing kerdu hakari. Om kajing kerdu kpu lani kajing sliang ya ka Henry hakabayo sngow yiga ketien kajing ublay. Yok kini kintien kajing o prophet Amos kiwan jia kiwan long kan long sisya para bangit biit kajing kerdu ya kabayo sngow yiga ketien kajing ublay. Syuaya kata, kat bakapor kadang biang, kat bakapor kadang don, tungin ngam siya bakam jeliu. Hakaban pendon kam, ia kan ika ketin kajang ublay. Kamat kabaar, leit siya bakam jeliu, haka jingikai bat jing sneng. Ki jingikai bat ki jing sneng babha, kilang ki paya ki baskem, ia kano ka jait benriu ka babha. Le singi don kam biya kaban perkat jeliu syusyu halor kanika pangkum ki kristan. Ni aingo yo blay bangi don hakanika ri kasi jantia jongi kabala tip ya ka kum ka ri ka akor ka ri ka buram ka ri tip riu tip blay ka ri tip kur tip ka ri ka bakamay ya ka hok.
Kalau jing shisha, kini ki mau benar, kila deban long ka bor, ka ban Kristen syusyuk ban penerus pa ye ka ri jongi. Da ka jing don, jong ka niam Kristen. Ni ai ngộ yo blay, baki ying jong a jong pi, kidi ki thamei jong ka long briu man briu ka baba. Loong baki ying ha Israel, kilong ki ying jong ki jing kai bat jing sneng. Ki kena Israel nadu badangrit, kilala ban spellendet ye ka shema. Bat lahi kaya ki syapang ka long briu man briu ka baba. Bat syapang ka syongka syongman ka badon burom. Ni ai ngộ yo blay bangi don ki persara ki balang jongi. Ki skul penpau. Ki bala long ka jing kerku na ka banta ka balang ha ka jingikai ba ka jing sneng Kristan. Ndrai kat kum ki jing kela jong ka por para banget bait ladai ban pen bhasu syu yaki. Kat kum ki jing kela jong ka ni ka juk ka bangi em menta. Lek si ka thong jong ki kan long kum ju. Ndrai ki rukom hikai. Lahap pan penjeliu syu ban pen bhasu syu bakini dai dur bat ki jing kela jong ka ni ka juk ka bangi em menta. Ngasgo para bangit bait baka Sunday school la ni ka school penpau kadai ka jaka bangin ngam kam jeliu syu ha ka jingkai jong ka ktien ka jong ublai kani kan Kristen ya kinong sya hikai ban yang scam ha pedeng ki bakum kini ki por ha ka bagi don shibun ki jingkai bakla ki false teachings kerpang na ka banta ki samla bat ki rangba. Kabalang ka ba scam para bangay bait, kalong kabalang ka ba hikay, ka ba sneng ya ki jikay ki ba syongs bay, jang ka long briu man briu ka ba katkum ki nongrim, jang ka ktien ka jang ublay. U Nelson Mandela ubo ikini ki kentien ban perkat u angkum ni, ki jing hikay, ki jing sneng, ki long ka bor, power, ba ban penkela ya ka perthai ki jing hikai ki jing sneng ki long ka bor ka bakrau ban penkela ya ka perthai ki jing hikai be ki jing sneng ki tei ya ka long briu man briu ka babha bat ki tei ya ka balang ka baskem bat ya ka jait ban riu ka bansa pertu kamat ka balai laik syabakam jeliu ha ka jinget Ulan ika Kristan ki bala politis tay ka ktien ki jong ublay ki bala yo ika jingkai ba ka jingsneng Kristan kilong ki Kristan ki ba klan ka jinget hang ni ka mut ka jing syania ka jongi ha ublay ka jing syania scam jongi he ka bor ka jong ublay ka jinget ka long mar persya bat ka jing artatien ngiken mau yo Petros ka ika bala jia ya u habaw yo i yo nong pen embo uyat halor jeng ki slaum Uloong itu kikentien kenrat ngaruk ngakwa baniyat kumbayat mame. Jisu loong yu ale towan. Habo Petros ulas dang ban bu iki kejat jong u hasla jong ka kendet ka eryong kalawan. Petros sa kajaka buun fokus sa Jisu. Hau kenrat jong u. Ula fokus sa ka eryong ka babe. Bat ong ka ketien ka jong u blay ki kejat jong u. Kilas dang ban ngam. Para bangit bait don shibon ba ki briu kan ka perthai ki balas dang ban ngamno ka jinget jongki namar ba ka fokus jongki kamlong shu ho nong penim hendra ki eryong jong kan ka perthai ikmawi briu uba kerteng u Charles Blondin let's say don na pring jongi ki balayo sgo yo new Charles Blondin ude we ni kinong yat telai ki ba paunam ha ka perthai ba de briu ba nengkong do uban atem ban long ubala ban yat na siliang sa siliang leng ba utelai ubalate leng ba kaksat Niagara. Bat ia kataw la persyang ban le hau benai Jun jaga snem khat praspa san pukundai. Ong kata ka jinget ho baladan kumban lai hajar mut ki briu ki belawan ban saki ia kata ka jingyat telai jong Charles Blondin. Haba kata ka sengi kalapoi ki briu ki layawan ni ka ban petkai ia kata ka jingyat telai. U Charles Blondin ula shim yo mouthpiece. Balang baka tendang jing pensa u ongkum ni kini kikentien. Pinget. Bau Charles Blondin manga. Ngelaban yat yo ni telai na siliang sa siliang. Kira akti ki ong hot nginget. Ula kelibiang sa chisien. Pinget. Bangalaban yat yo ni telai na siliang sa siliang kaksait Niagara. Hot nginget ki ong. Ula kelibiang sa jisien.
Pinget na ba mangaw Charles Blondin. Ngalaban yat yun utulay na silyang gagsay na agara. Kinirakti baro ang taki ong nginget. Ong Charles Blondin nagasur ka ba jem. Lada don tang iway na pedeng jongpi. Kibanget ngalaban yat yun utulay. Aliwan siya kamat. Siyong haterpeng jonga. Ngin yayat lang siya silyang. Mdon tang weru ubanot ban pet jiki kamat. Baro kilay pendem ni umat. Para bangit bait, kajing ngam jeliw jongi kajing nget kamut kajing syania kajing kabor jong ublay. Ni ong nget hau jisu henre ngimpat la ban syania lut. Ban IT lut. Bat kum kata kajinget kamlong kajinget kabasaiso. Kajinget kabasaiso kalong kajinget kabangi syania ni IT lut. Bat nganget baki kamba haduk mentaki jia bat kinyai jia lada ka jinget jong kita gi breu ki bala khot ila digi kon jong ublay ki kristan kalong baki syania lut bat ki IT lut haka bor ka jing penyahat ka jong ublay don kam ban ngam jeliu para banget bait haka jinget blay ha pedeng ki por ki jing arto tien jong ka pateng benreu ka don kam yang aba dia pi ban ngam jeliu syu haka jinget jongi kajinget ka baskem, kajinget ka bangam jeliu, ka penkeladur om tangi ka jinglong kristan jongi shimet. Nri ka penkeladur ka yeng kesem ka jongi, ya ka balang, ya ka ribat ka jaj benreu barok kawe. Ka jingkot ka jong jisu yang ba dia pi ka long ho ngilanget. Nri tungin wan ha ka ni ka por, ya ka ban pengam jeliu syuk, ya ka ta ka jinget ka bangi ngidon. Ngila na emban ong kumbaong apostol Paul. Haki shiki Filipi sao katlay. Ngala ban le yaki baro. Hauta uba pensyat bor yang kamat ka basaw bat ka bakado kalong. Let siya bakam jeliw haka jinglong saki yaw Jesus Christ. Lani ka kristan kibala ngam jeliw ban pulik tin blay kibala syahikay haka bor jong uban simbakut. Bat kibala ngam jeliw haka jinget kislur ban saki yaw try. Kim siap tieng ban saki utrai. Namar ka jing khot ka jong jisu kalong kilet siya kapertay. Penlong senran ni ki benreu baro. U kristan, u basisha, u kristan, u balangam jeliu ka jing ade bat utrai. U ngam sngew leran, ban play utrai. U balamap yanga. Ka jinglong kristan ka basisha, kalong bangingim huntang halade. Ya kata ka jinglong kristan. Nrei bangingi saki ya uta u bangingingit. Ya ujisu ken. Ngakan mau ya kawai ka kena. Kabasak hostel ha kawai ka hostel. Kadi ka kena kabawan na kalong yeng long sem kristan. Bat ka kena kabanget shisha hau jisu. Kalau syong ha kata ka hostel bat kawai ka roommate jong ka. Balong ba man ka step man ka meet ka julet siya kendong jong kata ka jaka. Bat ka judem kok siu hang taban duai. Lai benai layat kata ka por. Bat kata ka roommate ka jong ka. Kani ka roommate ka ya ka bakai ka let man ka step man ka meet. Kendong jong kata ka kamera. Ka dem kok siu bat ka duai. Mga kuak bani tu ipi kani ka roommate. Kadai ka bempat long kristan. Kadai na ka waipat ka jinget. Hak bakala keli ya ka hadin lai benai ka ong pilih ayu kum tu. Men step bat men meet pilih syatai sya kendong. Pi dem kok siu bat pi duai. Ka ong ngaya kenduk yau jisu. Uparlok ujonga. Ngaru kuat ya kendo ong kata kena ka bampat long kristan. Ha kata ka janmit kilelek lang hangta. Bat kat baki nang duai umen sembak kuat jong blay ula tray pela ya kata ka por. Ya kata ka jakai. Ya kata ka kena ka bampat long kristan. Kala kelon kram. Bat kala yo ipau ha kata ka jing kelon jong ka. Bat kala yo syem badu jisu. Hendak kala amen nang ta ka jing duai. Kani ka kena ka bampat long kristan ka onga kwa syuk ban tip yo jisu. Kata ka kena kala ya kai ka bible ka ketien ka jong blay bat kala puli lang man ka step man ka miet bat kala duai. Bat ladep kata ka snem ka jinglong kristan. Ngamut bat ong ka jinglong saki jong ka kena kala sedang ban ngam jeliu syuk. Bat kala raikut ha ka dok not ha ka mensim jong ka bahkan pediang no yo jisu. Ban syak pen baptis ka balang. Bat ban bot ya jisu klem ke ladin. Kalau lek cuti si senong. Dah kepoi senong.
Haka takamit lamit mla syuk bani kran. Men step kat baki dang di sya. Kalau ong yo kupa badi ka kemi, komei kopa. Ngalakut jingmut. Bangan bot no ya Jisu. Batkan syak penbaptis sa kabalang. Pau la kan dit thread. Wong khon ngi pha ya phi sya ka skul ka babha ba phin lek ban pule. Phi wan pan man manta phi ong ban long kristan no. Kong oi pa ngala raikut bangan long kristan, bangan bot ya Jisu. Pau la shim yiga kti ki jong kau la tan ya ka sya kamera. La set ya ka ta kamera la khang tala. Wong eka kimi hang tu kamat syak than syak seliang. Kan sasngu thu hi. Aga step ka babut. Kupalo sa anut ka kun mar klam ai bam klam ai di barok simiet. Ulit sngap nang tanah jingkang. Uyo sngu kata kadang rawai kata kadang tuai. Pede ya kalau ko jong kamen sim. Lek tray lek kita ka barok sisngi hang ta kamera. Barok simiet. Haka step ka babut ulalik sngap yang nang tanah jingkang. Uyo sngu kata kadang rawai kata kadang tuai. Haka step ka babot juga sngi ka balai. Ulo play ya kata ka jingkang. Ula tani ki kti ki jongka. Uang la dapha lakut jingmut ban bot yu Jisu. Ban hap mi no na kani ka yeng. Season done pi hap mi no na kani ka yeng. Kong to papa kam lele. Namar ngalakut jingmut ban bot yu Jisu ngan om pai den. Ndrei ka ong ngadon tang ka way ka request. Paswaya ka bangangan mi no na kani ka yeng. Syak si papa ngan tem ya katika piano. Wong tem kilay. Bat para bangit bait kala shim ya ka piano. Kala tem ya ka. Bat ka rwai ka jingrai lai spa nyo pusaw. Lai spa prapo na ka bakamrim. Tulor sngoba pertay. Jisu jonga. Dekat lut ki jingya day. Jisu jonga. Ka pertay syong basa, pertay klau bakan sya. Tang Jisu basisya, Jisu jonga. Wat pon mensim jonga, Jisu jonga. Why no ki jing sngoba, pertay kela. Kimar pertay banjot, jing im jong ki lengkot. Kim pendam jing lanot, Jisu jonga. Kublay ri jing pos new, Jisu jonga. Damno ko jing babriu bariam yanga barok bangalait ki paulong ki jing bit yu Jisu ting ajit Jisu jonga batkat bagadang rawai kan ka dekot ka bakat do ka dok not ka jong ukpa ka lapat ha ka step ula jauh ki umat ki jong u bat ula pai ka kun ka bait ki jong u ka kemiru kala jauh umat ki layam ha ka step baka taga yeng kala yok mat yo Jisu leng baka jing sakhi jong kanika kon samla jong ka yeng para bangit bait ngabat piruk ni don kalat ye kabat ngam jeliu syu ban sakhi yo Jisu Kris ha ka jing im jongi ngis ngau tenat ye kanika jing jia habau Petros ula kok ngo yo Jisu ban pan ngam jeliu ki jar jong u ke ka bala jia kalong Baki jar jong u kila slay di gidok ka ki babon ong ka ketien ka jong blay. Hadu bakila sedang bankat ki jar. Habban kawat ya kilok. Baki ni wan ban ya raplem. Ka jinglong jong u Kristan uba sakiyo Jisu uba yat ya kalenti jong u uba don ka jing het ka baskem ulong ka jingker khu ya ki waipat. Hisin dan arteli ki pipe ki bami hang ta pentor. Wayu kan syaj kambon, wayu kan syaj tang kandiat. La keliu kena skul yu babu balai kita ki pipe ki yang rengkat kumtai nre wayu kan syaj kambon, wayu kan syaj tang kandiat. Ong babu utai upai ubakan syaj kambon. Ulong ubak ngam jeliu syati syapo. Para bangit bait u Kristan ki balang ngam jeliu ha jing adai badu blai. Kilong ki Kristan, ki balong ka jingker khuken na kabanta jong ki baipat. Bangin dalong ki Kristan si siya ki bang ngam jeliu. Ban pen imlem ni ki baipat siya ka hima ka jong ublay. Bau Jisu undaong ni kini ki kentien. Habo ni kenduk yang abad dia pi ka taga sngi ka bakat do. Ale ma pi ki syakri baba. Bat bangit. Pila minot ha ka bakendiat. Un ay nong ya pi ha ki babon. Tu kilej. Siya ka jingkben uken rat jong pi. Gospel Matthews
arpusan lenong arpwe kadekot. Uble unkur ku unyarap yang ilang bagan ika kubor. Na kabanta kaburam jongu. Amen.